Kikon Samla ke Balang jang kilai Diocese menha kateo baladep kilap pelong ya ke Jinglang si benta ke Jingpynkreh syat na ke benta ke Jingrakhe ya ke Jingkenjo arpesan Snem ka kenhon ne kelempong Kikon Samla neru ke por basdang badonlang ha ke ke Diocese buat kata ka Shillong Archdiocese wan Hapdeng ke Jingwan no ka Khlam ke ke kenai ke belak pelong ru yaki ban penkan riak no yu benai bakila bu hau benai Januari arjar arpwei ha Cathedral Parish lai Khlam Hendai kami sim syarham Kikon Samla ha ke Jingpynwit lintilang ki laingot ki Diocese Youth Administrator nang ta Chairman ke Steering Committee uba Jewel buat Secretary uba Roland buat borok ki dekot kelayo banyak beliau jemut berkemil linti menyok ban pelong ya kini Jingrakhe ha benai Disember jong Snem arjar arpwei lada ke perthai kelasya ya ke program yelom pajba ha ke ba nak liang jong kinangilam Kikon Samla ke lai Diocese kila kerpat di Kikon Samla ke baningkong ban penklan ya ke Jingdwai banang pentulun di kikam Jingpynkreh kad haga por basya bad ban simlang ke Jingrakhe na baro Kikon Samla lah ki parish ni ki balang snong bafer na baro ki lai Diocese banang trei bad pen kemau barobo ni ki para Samla na benta ka ni ki sing kerpang kanong Stone Diocese kumjuru jong kejawai bad ke Shillong Archdiocese ba mentang idang ya ka por bangidang Pynkhreh na ka benta ke Jingrakhe ya ke Jingdap arpesan Snem jong momer jong ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement kebala yaaj mentah ki santli ki Snem kini ke Jingpynkreh ngidang yaaj mentah keba idang bun ba ki program ki barang idang Pynkhreh idap ro shisha ke Jingkemen ba kini ke Jingpynkreh nak benta kini ke Jingdap jong dap arpesan Snem jong momer jong ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement jong seng Samla jong ke Shillong kalong kepenjajan yangi kepenitli yangi ha barok lai tili ke Diocese ke ba mentang lai pihak ke kalong ke ba sutenat ke ba lengba kene ke Jingrakhe ya kene ke Jingdap arpesan Snem ke penwara beng yang ya kata ke Jing ya sengujan ya ke Jing ya ya ke Jing teli kum ki Samla jong ke Balang Katolik teke ai ba kene ke Jingrakhe ya kene ke arpesan Snem kanong sisu kanang peteng sisu ya ke ba ngirang ya ngirang peteng ba ke Jing teli ke Jing long kawei jongi ki Samla jong kasi jantia brokoi banginang ya ceprang banginang tur ceprang nak benta kikam babha jong blai pad kumjuru banginang la banya Christian ya ke Balang hakino kino ki khap hakino kino kikam ke bangi ngiran kam tengah wer ngakhat phi brok Samla brok para Samla jong lai tili ke Diocese bangin bu ke Jingdwai jongi bangin bu ke Jingdwai nak benta kene ke program khanang ba kanong ke job bar ke bayaj bejarenti lamba ke Jingpynwit jong blai terakeran ai terwai kene ke program in IT kene ke program hak Jingdwai jongi ba kanong ke bayaj bejarenti lamba ke Jing penyaj nanti ke Jingpynwit jong blai bat ke Jing bat ngindwai bun pharu ya angel nong pensyai kanang binginang la binginang tur seprang bingin ya seprang ya kene ke program ba kanong ke job ya bejarenti kublai shiboni phi barok ki para Samla sa sisin biang na ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ngai ka Jing kublai phi barok bahang ni kapor bahang ni Khlam sa sisin biang ni kwa ban penken mau phi ba ngidang ya seprang ha ka Jingpynkreh jongi ya ka Jingdap arpesan Snem jong ka seng bat ikwa ro ban penken mau phi bawala Hapdeng jong ka Jingwan jong ni ka Khlam covid kat kandai ni lanang yai duai bat ngi lanang yai don ki Jing kontak Hapdeng jong ki member paper bakumnu ngi ya seprang habidai be ka Jingpynkreh ti sa sisin biang akwa pan penken mau phi ba nginya trailang ba pin aya ti kamon ba ti kadiang nang ni sakhamat ba nakaliang jongi ru ngila ya don ki meeting ba per ban Pynkhreh kerpang namta kani ka Jingdap arpesan Snem ka jongi ban akwa ban pentip sapi banale nakaliang jong ka Silver Jubilee Committee ngila Pynkhreh yaki program ba per bat akarpat ya phi ba pinya simenta kum ka Jingkemen na nagamenta ka Jingpynkreh jongi kani ka Jingdap jong ka seng arpesan Snem tina kaliang jonga ha kerteng jong ka Silver Jubilee Steering Committee celebration ikwa ban ai khublai ya phi ki Samla khamtam habangi dang Pynkhreh menta nakabenta kani ka Silver Jubilee ka Jubilee rupa jong ki Samla baro tingi penpau sisya ke Jing sosi ke jongi namar ha ke Jing sisya kani ke Silver Jubilee keladai banlong haumni ubenai Januari
Shpoterik Arhajar Arpaway. Henry Namar ke Jingwan jong ni ke Khlam COVID-19 ngila habban Pynkhreh no shua ya kan ni ke celebration. Ya kan ni ke celebration jongi la pele pajba dai Archbishop be ya jongi ibalet no shua jongi Archbishop Dominic Jala. Kebalong hamai rang hak khasau terik jong Julai Arhajar khat khandai. Te ke Jingpynwit jongi kalaya cha khmat. But the Archbishop ila lumlang yaki Samla barim baro namar hakatu ko Snem khat khandai spa khandai pun reu. Ngimpat don atli kini ke Diocese jongi ke Juwai bakan Nostoin. Kadon betang kawai ke Diocese kata di ke Shillong Diocese. Ha ke bala kedup lang yaki Samla baro. Ha ke Archdiocese Catholic Youth League ACYL. Ha ke bamanga ngalalong presiden benengkong Di Archbishop ila lumlang yaki Samla barim baro. Bagi rekod ingi bangini don mentalang ha ke ba rakhe yakni ke silver jubilee jeng ki Samla. Tementa nakaliang jongi ke steering committee ngila penya sibun ki program. Berkini ki program menta kinang ya iwei helor iwei. Henry nakadingwan jeng ke Khlam kubit khat khandai. Ngimban sing ha pensangen asua yakni ki program Jingpynwit ki jongi. Dengan kuat pentip ipi ki Samla. Ba mentaru kani ke Jingpynwit jongi ya kani ke silver jubilee kadang ya chakmat cha kamdan kando ke jing delay nakaliang jongi hindeng gidang up ki bor ki bahalor ki ban lamlenti yengi ban betin lenti yengi kumno bangin ya chakmat halor ke Jingpynwit jongi ya kani ke silver jubilee dengan kentui pi ki Samla bepinang long yelade ki bashirham ha ke jing im ke jong pi kum ki Samla wanom klet bahkan ni ke silver jubilee kadai tangka celebration Henry ke bakrau tam kalong ban Pynkhreh ya ke jinglong Samla jung pi ban pinlong ke Samla ki babha ki bayat hakalenti ke bau belehi uyalam lemba ke jing shirhem ke jung pi nginyo shisha ya kalawai ke bapnai ngai ku belei ke tim barok khoi ke wei barok ka wei ke tim ke jungi ya ki members barok jing steering committee ki bakan thup ru ya ki Samla bakumju ru ya ki rangba ki balong menshua ki nang yalam bishirhem jong ki seng Samla ba prepare jong kas Juwai Nongstoin bat kumju na Shillong ting ai ke jing kuble kit bok ki bang pi baro bangi Duwai uble bon play kilat kilenti khnang ba nginla shisha ban pelong ya kani ke jubilee celebration jongi ke bajob ya kitarik ke bangin sabok pat ngin saya rai lang hadien bangila ya keren bat ki bahalor jongi bangi sa pentip sepi ki Samla hendai ya ke bamentahi ngi penpau sepi bawa ngindai banduk jingkermen obat Hapdeng kani ke jing ru ngidon berbor ke jingkermen bangi ngej scam bangin sai kenduk lang hawai ke por andangila pelong ya ke grand finale jong ke silver jubilee haki baki Samla baro nakilai teli ke Diocese kini lom lang kini wan lang bani pendon borom yu ublei ya ke jing ya ke kerku ke jung u ke belau kerku nak benta kani ke seng Samla menta la arpasan Snem ha kerteng jong Indian Catholic Youth Movement ngi ai kublei ye pi baro ki Samla nduk ki Samla jong Shillong Archdiocese Nongstoin Diocese by Khamtam ye ki Samla jong Juwai Diocese jongi heni por kwa wo pentip cepi ki pra khandro yong Juwai Diocese wa mohoi du jingkermeni kat kamotip iwa dawem ka jingdap arpausan Snem yong ki khandro yong ka Diocese hapo ka khasi jantia ki yong i debon i da du jingkermeni wa ong iwa MD uman kani ke program rei kwa pentip cepi wa kani ke program dang lai ke chakmat wa Jingpynwit dang lai ke chakmat ki nong yelam yong ki Diocese uper da kre chitomi hewa kaman upalai baik pelai reti ya kani program te ku play pi kerpat ile pi wa dang duai pi nak bentayong i ki waya khmat pi hewa yi kre rabha hewa yi ule u go bahatam nak benta wa Pynkhreh kani ke si ke jingdap arpausan Snem yong ki khandro yong ka Diocese ke yong i ka Diocese Shillong wa Diocese Juwai hetu ipor wa dang em du ku ki sen khandro ke khut ki ka Catholic Youth Movement te ku play pi ro dang duai ne bentayong i hamdo jingkermen blai teringat em lang churubai hewa yo i ye chai ye khiaไปคำต่ำบุเล็กนี่จึงกระปาดเอพีกิปราคนรู้ว่าฮิกายเล็กยี่กิวิคำจุว่าอุมันอีกิว่าเสจียร์กิวสุนดงยี่ใช้ยี่เขียวอี
mani kule khoi le plia ubor I kendon ni sarkar hei wa ulai ina gani khlam coronavirus blai tringrar emlang churup pi nadu mentu chedok gumkut di ngai ngo yo blai na ga benta ga jingrakhu baro ki bola these halo jungi we pi we kerpang ya ka mission ba ka jingyai lenti jong ka sangba ki samla ka shillong archdiocese catholic youth movement kerpang ya ka jingyai lenti jong kini ki arphu santli ki snem ha ka bangin sarakhe how snem arhajar arphu we ngai ki jing kublai ru yo archbishop ubala leino na preng jungi archbishop dominic jala ubalingba jungu labu la seng la thau ru ya kani ka committee silver jubilee steering committee ban pei ban khmi baki kam ki jong blai khamtam ya ki jing slok jong kini ki lightly ki jalaniam kerpang ki jing ya lenti jong ki samla ban rakhe yo news nam jubilee kaba ar ngai khublei ru ya ki nongkit kam ki samla nado basdang jong kani ka SACYM barha ki tu ki polatip ya ka kum ka ACYL ICYM bad mentala tip ya ka kum ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement berkapang kabangi rakhe yakini ki Jingpynkreh jong ga jubilee rupa jungi kalong to yang joy ko khon samla ban sakhi yo trai kane ru ngi shim na ka jing mod jong pa bo khoi Pope Francis but kum ki Jingpynkreh jungi ki samla wat hapdeng ki aka baro ki jingkhangdam namaru new Khlam namaru ka jinglong jingman jong ka jingdon uniu knyang jingpang here ki samla kim shimla sange banyalap ya ka ktin gejong oblei hoj wala la ki ying mane ki la khang henry ka donut ban mane yo oblei om shimla la ban khang ki samla kila yalap kila ya phliu jingmot iwe peiwe da ka jingrap lem ka jong oblei hagi banta ba pher te kum ki samla banlong ki sakhi ngidon kam bandon ningkong yo blei ha jing im but kum ki samla ki bala yo ya ka baptisma ngin yang sakhi na ka bantau Chris ha ki kti gi jongi ngin ra ya ka ding phna jong Chris ha ki shintur ga jongi ngin kren da ki ktin ki ba khot ki bangi yo sngo na ka ktin ga jong blei but ha ki donu jongi pat ngin ri kendong ya ka jinget but ya ki kam hala ka jing im jongi ba man la ka singi te kumta ngi kumunong pe igi samla jong ka Shillong Archdiocese ngai khublei phi baro ki samla banginang ya shaprang ha ka jingelap ka jingelap jungi kala banlong ha ki dur ki ba pher la banlong ha ki ktin ki thlit ha ki jimut ki ji prakhat lani ha ki kamru kumjo but ngakwa ban penkut da kani ka kenten ka bong sakhi as kamot samla ya shaprang ringkat lang badu blei aingo borbor yo blei hakikam gejongi ke khelek satla ka perthai banyalap ya ka khubor ka jong blei h hikai ya ke bangile yo no blei ka bangi shem yo Chris ga jing im shaki wei pat kamot im bat ya shaprang kum ki khon ki badon burom ki badon yo blei ha ka jing im te sai sen biang ngikit bokir biang yaki samla baro banya shaprang hakni Jingpynkreh na ka banta ka jubilee ka bangi sarakhe house name arpho way ngai khublei ru yaki youth director jong baro artli kini ki jalaniam jong ka jowai barkanong stoin ru kumjo khublei ya shaprang